Ka dkhot jong ka National Commission for Women, ka Kong Delina Khongdup, ka la pynpaw ka jingsngewbynñiaw halor ka jingbym shah kynthup ïa ki kynthei ban ïashim bynta ha ka dorbar hapoh ka jylla. Ka la pynpaw ba ha ka dustur jong ki Khasi, la khang pyrshah ïa ki kynthei ba kin ïadon bynta ha kum kine ki jingïalang, bad ym ailad ïa ki ba kin wan ïashim bynta ha ki jingïalang jong ki dorbar. Ka Kong Khongdup ka la pynpaw ba ka bynta jong ka commission ka long ban ailad ïa ki kynthei ha ka imlang sahlang ba kin ïadon bynta ha kaban pynïaid ïa ki dorbar. Beginning only, they are not allowed the women to participate in that. In But what recently we will Traditional institutions. In a traditional institution, in the villages, in the dorbar, women are not allowed to participate there. But before, if we go back to the history, there are some women who have represent themselves in the dorbar. But this is the recent issue, and we need to look after it. We need to study and we need to change the mindset of men. Ka shongknor jong ka National Commission for